Wala ka Shnong Sohra kabade ka way ni kinong ba jong kari kasi. Rika jingdon jong kading elektrik kade ka bam tikena satya. Kari ka lapelong ya ka way kalong yang kabadan hasora ka vintage in. Kate lapelong ya kitrai jong ka vintage in kabadan hakadong dukan jong ka Sohra bakin buat da ka syukuriau bakin nongwan dokam kintie da kate ka syukuriau bakin ya sang kibadan syapo yang. Om tang kata ka vintage in pinyoru ya ka yang kabla Shna pinwander kum kabut Bedford kabade ka bos kabla jiat Kamai haki post nem ha Shillong. Om tang kata ka we na ka te ka in ka de ka ying shimala kabla Shna nado ka por jong jumai la itu babaro ki ying ha ka te ka dong kila kalem lut ha ka por jong jumai upadan ha ka snem sheja pras pa khandai punyo re ka te ka ying kam shimne le satya kat kadang yeng hadu kini kisngi. Triple sitter kan? Ang tugi doon triple sitter dia. Mentang.